Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Niwanka Hadia. Te dep nei te te ong mynta ïoh pynïoh ïa phi. Ïoh leh, ïoh krum, te dep nei te te ong ïoh u pyrchang u vlog nduh te chi thaw iwa la ïa mo. Te tip ka man ïa mo, ïa mo vlog cha public mo, tang ïoh try beit mynta ïoh peit ka man mo kata ka vlog cha public. Dep nei te te tip miat ïa nga mo, miat ïa nga mo, tang lada miat leh ham judge mo, to wa ha public te dang first time u try mynta hi mo, te ham judge nga i u try beit mynta mo. Ïa chairman i chi thaw wa line mo. Te kata nong to wa ong ïoh u la parents meeting khan na se. Te nei te te ong ïa phi ïoh peit ïa ki te mo. Te hoi mo hoi ni video ïa nga leh pyrchang hi u try to vlog mo. Dang ong ha try vlog na nang sini cha public na ta kat ïoh dang saram ha ap hi. Dang chem jingeh bha chi chi ïa nang khmit khmit ki sniaw dang chem jingeh bha te u leh vlog. Te i han lada ïi te pynïoh ka view leh mo te kat te hi chi te chapoh than ne saram hi de o klam. Dep nei te te to sngewthuh phi nang dang ka first time te i o pynïoh i phi chini wa to wa lai ne wa em parents meeting ki khon na nang te nei te daw te lai parents meeting ïa han la kam te leh te i pynïoh i phi ka view mo. Te peit katu ni to i school public mo kani to ka playground ïoh. Ni ka playground ki nang tu school. Te playground ïong ka basketball kani. Te te ta che tai te ïoh u psiah noh cha school ïong ki u khon ïong nga em dei ïang u. Te mbin u nga u ïang te dang chna ki dang ka construction kani chini ïoh chna ki public nang. Te ïoh hi nang tang pu em dep ki. Te nei tai wan ïoh u psiah chapoh te kat u psiah noh chapoh te man de i ngang tu de ïoh hi nang katu public school Jowai. Kani to ka public school Jowai mo kani. Dang khian bha kani ka public school ha Jowai, ym pu em ong de heh kane. Te dang jingjar bha. Te man i ngang tu eh mo. Bam cha ni ni dukan nang wa to wa em ïoh wa bam cha ne step ta hap bam cha dukan ïoh bam dei tu ïoh bam dei tu ïoh bam ma. Peit dei cha dok. Mut u li thuh jersey wa ki song class hei ni ha Vishal na se ta kat ïoh te em. Sa ja te mut jan boi mduh ki jersey i bha wow leh Teachers' Day nang. Ki khon mynstep dep nei te te sniaw awri ha te li thuh riam ïa ki. Tang chup siah hei ni ha Vishal te na kat ïoh te ym ïoh ki te ki jersey leh nang em ïoh ïi. Leh em ïoh sung. Dep nei te te ki song class ki leh ïoh ïi em ïoh sung. Sat ai wa lai li psiah hei ni mut phi. Te kat te leh i ma ïoh ïi eh. Kat ïoh te ym ïoh. Sniaw sa ja. Kat ym ïoh te han pia hap lai hi cha dukan hi. Nga mut beit jan boi hi ni mduh di ne te. Te te daw. Te ong kam wat leh parents meeting te ïa u leit peit kite ki jersey wa ki sunglass, dep ne te sa ki tympri. Kata ka leh Teachers Day mynstep te ym pu em ïoh iwi leh dang uiñ ïa chei ni ïoh ïoh. Te ym pu em ïoh iwan iwan leh. Kata ka leit thuh tiar khon ko da chem jingeh. Te ïa kata leh u ïoh lai na o cha ki dukan hi han piam ïoh hi ni ha Vishal hi ni ha Ladthadlaboh. Ma. Te da poi ïung ïa da chong ha phleng na bad ha khyndaw to i leh ngiah bha. Wa to dang step mih anang. Te da ïoh hi phi ma mut hai wan han lam ïoh pynïoh mut exact leh man da tip hi ma che wan lai ïa. Khajak khajak te da ïa leh hi o ring ma. Te la dam ïoh bha leh ym to ym ïoh a wam leh saram ma. Kam te na ong bai a wam leh saram ma. To dang em bai te saram ma sñiaw mut chi sai na mut rah phone na tu na nang rah camera. Am tu na sñiaw chi wi nang sñiaw kam changa bai ite wa gi ite sñiaw ha nga te han boi pli gi long mut em bai gi nga leh tang wa dang sñiaw bai kite sñiaw ha nga. Te nei te daw te mne saram ma te ïoh phi nei te ïa nei step lai te kop ha nang. Mut im tu ïoh leh vlog as public ne han te dang ran di na tang wa mut to dang first day te ran di na leh hoi tang wa nei ni chek man ho man na kam te se te ïong wa heh te nang ka man ho man na te ïa leh hi kat wa ïa wa la a mut kwah ha u vlog kam tu mut kham tam cha public te te shisien ka sngi ngai a daw ïa hi a tang ne te da ran di na u pan map ban phim ïa te mut kwah u ong du han la dam ïoh suk ini video ïa nga leh sñiaw bha kyrchan dei u khuid mynsiem. Te dei u khuid mynsiem kyrchan phi nga leh sñiaw suk bha a dep nei te mut dam hi o poi thong leh man da kyrchan phi dei u khuid mynsiem. Te han la da i leh ong kam te mut o to pem ïoh suk video te ïoh hi ong pem ïoh suk ym pu ïa bha a tang ka te leh mut pyrchang pyrchang bai a ïoh phi jan phi leh ïoh phi pyrchang bai a han la da klam a hi ni video o video mut kam te hi din din phrang phrang leh ham jot nga te da ïoh phi dang facet hi ma da pyrchang a vlog tang wa din din phrang phrang leh ham jot nga te lam ïoh suk i video leh ma ym pu ïa hi a pynïoh suk. Te kaei em leh ïa dang sdang hi te ym ïa hi ma pynïoh suk te man da la luti la luti la luti da pli a hi. Te ïa dei ïoh u ong te ym hoi hi dei u ngiah a te hi nit hi pynkut ïa ki ini video ïa nga. Te ka mon ong a ong a khublei chibun ïa kitu ki wa da support bha nga ma. Met bad mynsiem khublei chibun ngam ïa dei u ong ïa phi ym ong a khublei chibun. Te dang support chuh chuh te kitu ki lok kum pu em support leh sñiaw bha man da peit phi ki video ïa nga man da dep phi peit itu ki video ïa nga te sñiaw bha ham dam u support ma. Nei bha thrang ha o ïoh u poi ïa cha khmat te. Te ïoh ïoh u ong te dui te dan hi khublei chibun sñiaw bha ïa ka jingkyrchan ka wa pyrwa ki ong phi. Te dui te dan hi te bye ïa chem i next video ma.